Ngan shu ong ïa me Samuel Mawdoh, ngam banse ban kynmaw ïa me. Namar ba me la kren tam pud hi nyngkong ma me ïa nga. Bad me da pynmih ruh ïa ka kyrteng ka jong nga hapoh ka Facebook page ka jong me. Kumba me don kita ki proof ba men pynshisha ïa nga, ba me kynnoh bad me da ong ruh ba u Don Nongkynrih u dei uba don ha ka kyrdan kapten jong ka seng VPP, kiba la kah dur bha ïalade bad kiwei kiwei ruh. Ngan shu buh ïa ka jingkylli ïa me Samuel Mawdoh kumne, balei me sdang wad daw sa ïa nga pat kumne? Tang ba ngam reply ïa ka messenger jong me ba me text ïa nga, me sdang wad daw pat sa kumne ïa nga. Haei ka jaka shong bad haei ka jaka sah ka jong me? Balei nga dei uta u ksew kumba me ong bad me kren bad me kynnoh? Ïa me da nga ïakynduh khlem pep khlem map, ngan pynthong syndon da ka phrok bad ka jaiñ kyrshah bad ka juti jrong khongdong ïa me. Bad ïoh nga phah law ïa katu ka patlun jong me ha kita ki kynthei kiba don lang ha ka thup bad ka kyrteng ka jong nga. Phan thngat artat. Wat ju heh tang kane hapoh ka Facebook page ka jong me. Mih shakhmat lada me tough. Balei mem biang shuh ne lei naduh ba me poi jail teng? Nga hap ban pynphai ne haba me la kren tam hi ïa nga. Balei tang ba me duh tiket na ka seng VPP haduh katne katne me long? Da mem pat biang ban long uta u nongmihkhmat paidbah, balei mem hun ïa kata? Me tharai kin don ba ïaroh ïa me haba me bishni haduh katne katne? Kin ong pynban ba me la don jingktah khlieh haba me shu kren bad wad daw beit ïa kiwei. Kren kumta u rangbah mong. Stop noh kata ka jingkawa ktieh ka jong me ïa kiwei.